kanikaan kapan scam ya kata banamai lat iki wepat ki barjala si wepat ki breu ki bamdai ki khasi ban yo ban kne lai lut ya ka khai khabar jonga jongpi namar ta kadau ya ka ne ka regulation lawan ra nadu snam khat khandai spa san pusau hadu kat kini ki sngi ki bamenta ngi i bakala trekam bha hadu kata kata ki don ki jaka ki bangile ki don ki jaka ki bangirung lese kelas dang ban rung de ki wepat ki nong khai ngila persyang ban perkheng ban ngaslo ban ai ke burom ke bakrau ye phi baro ki nong stain hne khamtam kini ki nong khai nadu kini ki basyong madan hadu ki basyong dukan hadu ki balong ki nong khai ba kham he ki contractor ki we ki sedang lese ban yo ya kalat lai lut ban khai namar bakat don ka jingeda namta jongphi om tang kata ka district council ling baka 6 schedule ka donru ka jingeda ka bakarpang habide baka khndo ka siam ngidam shudap ban pas yegoy ka ak kata ka khasiels autonomous district regulation of land law arhajar arpaway kani ka an ka penskem yangai api ki badan jakala jong yaki shnong ki badan ki rirat yaki hima ki badan ki jaka ki ba pher ki khndo ba pher yakini ki reushmet ki badan ye ki rinong kanti lesi badan ye ki lengkai ki yakini ki penthor ba kiwe ki jaka ki khndo yakaba kila banwan district council menta ban register ki khndo ki jongki ban penskem yaka jinglong trai ka jongpi yaka khndo ka siap ba bon ki pai ba jungi yakini ki bon tali ki snam ki haban penshitom yelade omdei tang ban yo ban register ki jaka jongki hadu hadisi office henry ka basusi kalong ki haban siru kador kabarem hadisi henry minta nadu blami kanika anjo ka district council habidip ka khndo ka siap ki paipa nong shnong kanika ri khasi be jungi kilala banwan ha district council banpen scam ye ka khndo ka siap ka jongpi habidip ka jinglong trai ka jongpi namar takadaw kalong ka jingkur khu ka bakraw hadu kata bat ka danru ka we ka an ya kabala tip kum ka khasiel autonomous district social custom of lineage act khat khandai spa khandai punyo kani ka an kong ban pen scam ya ka riti dustur habide ba kalongkur kalongjat ka jungi kumbangi tip ba ka jagriyo khasi ka jungi kalong kerpang wat lada kalong ka jagriyo ka baret pai henry kalong kerpang hakabide ba riti dustur bat habide ba kata riti dustur aikur aijat ka jungi ni baro ki khasi ki ba ong bangi dei ki khasi ni aijat sha ka keme nama ka keme ka dei kala pun belakang ni buram ni keme bat ya kata ni la pensyong nong rem ha kata ka tipkur ka tipkha bat ka ne kala ne klasa badda ka jing hikai jong long shwa man shwa hadu kini kisngi bamenta ngai i bakane kasa re susi banong ku ki pai ba baki donru ki kertong ki donru ki candidate baki om baki terwai ka lawe ki terwai ka jingkerman sho pai ba henry tang nalade kilap lalu pai ka riti dustur bayala deru habaki file ka nomination ban long tau MP candidate henry da ka ba aijat shok pa toyawat ladi mapi ko ki pai ba mano tau candidate bat nakano ka parti uyeng bat kane ka penjam daw ya ka jat ban reu khamtam ya ka jengdan jong district council ban pen scam ban penne pensa ya ka riti dustur ka jungi ha ka be dei ba ka longkur longjat ka jungi khasi namar ta ka daw ma kantu ya phi baro ki bawan ha ka ni ka jingilang bangenam ngenam ailat ya kino ki banwan syam kabu ya ka jing loi ka jungi da ka ba terwa ya ka jingkermen terwa ya ka jingkela ka bampoi shei ka jingkermen baki kini ki wei ki parti ki terwa fi pai ba ki long tang shi tang lenti ku mangi i ki wei ki issue ki balai khun maki bat na kaliang ka jungi ngi kunturu bat na kaliang jungi ngaso banong to ngin ya play jingmut khamtam hakabidei ba kan nongrem jong ka MP candidate ka jongi kalong ban lek shedelhi ban ya sat ban ya tai nam tak e ka shon ka jonga jongpi ngi slow de ban so tho kam de ban ong bang yim dan jingmot bang yim jet MP hendrai kan ni ka kenti ka pamenta ngi ya khun mangi ki ba kwa ban penne ka district council ngi ya khun mangi ki ba kwa an penne ka riti dustur bat kita ki ba kwa ban pendu
Banga guram yo mayet hoping hadu kisngi ki bak hadu dang yakun man penek ke district council tang gawe ke jing amnut jong mayet hoping kalong by mayet hoping yong ladon kam ban weng no ya ka paragraph khat ra na ka sik schedule namar bakani ka tingkhu ka an jong district council ba ka an jong sarkar jela henrei namar bakani umla banle ye bat namar takadaw la penlong lesi i bandan ru bat ka jingdawa hakatu ka por be idang don mai i haka HSPDP ladang ru ka jing pensro lesi bandan ka jingdawa da ka article 371 bat kani kalong ba i mai hoping i ba lesi lada ngi yo yala ka jong ka jela kata lesi kan yarap ya kani ka Article 371 Henry Kumbalong menta nginamla banlai ngin hab bandan hakajela mekalian namar takadaw ngai i ka jinglong amnut jong me hapeng hadu asngi ka bakhadu kalong bandang penne ya ka 6 schedule lene ka article aspa sopsaw ar bat kata ka diga district council ngada pan ya ka jingkur khu kardo na phi ki nong nong ston ngada pan ka jingkur khu kardo na phi ki nong song snong bangin nang la ban tre shitom la kalong kum ka state government la kalong ka district council baro ar kini layalam da ka party NPP lada ngi ong bag ki kumba ki lada phi nge kumba ki wei ki ong ngi bang idei kata ka party bam e jai ben riu henrei toi bishar la de mapi namar ki ba bon ba ki kam ba bon ba ki an ki kendon ki ba hakini ki snam ki ba khendiat ki ba ngi don mangi hantai ngi lala ban wanra lese ki ban long ka jimen toi namata jong phi nga kwa ban keli ya kitu ki badang 1 minin men shisni shani shipo nong jong phi ki ba terwa ba ki la ban trei shibun ki kam namta ka jai ben riu jungi ki ba terwa ba ki dei maki ki ba e je ka jai ben riu ngakwa ban keli aga por ba ki la long kum MLA aga por ba ki la long kum CM hadis council kadno teli ki an lawan ra na ka benta ka jing mentoi jong pai ba henry ka ba sosi banong e phi pai ba tang ka wei ka an ru empat dan henry ya keren e ri e jai ben riu bishala de ma phi pai ba ngipai ka jing yakhi ki ba bon ki ban shialam bakla mentalas dang saban pen khi yu samla bapli ki samla ki ban loi ki samla ki bang swor ka jing mot chim khat las dang ban penrong haki ya ka jing mot ka basniu ya ka ban yakhi persya be ya ka no ka jing le jong sarkar khamtam haka be dei ka jing penbe ya ka be dei ba ka reservation policy ngam tip menen kran nem shphang ka reservation policy kane ka dei ka policy reservation policy ka jing yakhi jongki ka blas feel hadu kata kata mentara shisnam kanthi nadu menshim snam laiki hadu mentala shisnam kanthi ngakwa ban keli ngaki samla hanne po nong ston kad nong wat ki samla khasi jungi ki blayo kam da ka jing yakhi reservation menshim snam umdan nama ka jing yakhi ka jongki hantai kalong ban pen mentoi yaki weipat ki jai ben riu om yangi ngano om imat ikani jing yakhi reservation jong unong elam ka VPP imalapha do Dr. Mukul denam dai baba namar takadaw ngilai i hababon ki jiyaki lada kalong hakam muda lada kalong hak reservation policy ubadan hasenda badan hari lese ban penlong ki jiyaki ben pai ben prai ka jat ben riu jungi ben pharia ka jat ben riu jungi lade Dr. Mukul sama ngangai i ka jingma ka bakhra lada nyen kendet ben riu namar takadaw ngaso banga day ban wan sini senong ston ban edaw ka parti jungi kum mga donlang ban me hoping nadu pasdang nadu arja khatlai khatsau terter ka basusi kalong banganang kwa bandan hagai HSPDP henry tang nagadaw jung ni no elam labe no enga bad ikiwe pat ki parti ba alji la ban sakhi hemni kum kita ki breu ki ba ong ba ki de ki ba ri e ban reu bishar ni ma phi ku ki pai ba namar takadaw Shwabangan syong sakaway ka bajing pensyai ka bangai i menen lawan ban pensutu bakla ba UCM jong ka KHDC la thum jubor da ka sarkar kani kabal yalang bakla hadu kata namar yana kum CM la jit da ki MDC baro lai phumut jong ka house baro lai phumut ki MDC jong ka district council la jit UCM but la late da election But iki MDC lajit do pai ba. Kababot yo CM lajit iki pai ba. UCM jong ke HDC menta ubalong
Udeng CM belajit di kipai ba om dah kebejit jubor dah sarkar namar om dan leti om dan lat katkum ka ain benjit jubor namar katkum ka edi rules haka parak haka edi rules ka ba arpo lak doshai bo CM hab benjit dah ke district council ban yaki EM baro ki ba gentup hab ban menjur daulat ka jelah bat kani kala don ya ka ain hapo ladon ya ka ruling jong ka yin bishar badan burom jong ka Meghalaya High Court House Nam Arjar Arpo Gabalapan scam shushu Ya kata ka rule Arpo jong ka edi rules By yung CM lajit Naga district council Bat nagipait ba Bat lapan scam Let's say da U governor Bat kani kala ilam Bakla ga jingkren Jong kini ginong ilam Menin kasingi hang ni po yung Bat nakaliang ga jungi Lapan tip siya ka high court Banle ya ka badan kam Nama kalalong kontem Kalalong persya Ya ka order jong ka high court Nama ka jingken no Baklem nong rem To ya bishar la di mapi Ko kipai ba Nong sosdong jong ka Nong stoin borok away Da ka bensim ka ba sokya Da ka bensim ka ba Sworet ka sloban terwa hapi Ban khot ban were pi Mi ki samla Menta ngong Pilai ki exhibition Mencim senam Mi no menta ban ya ki Ban biang Kani ka sarkar Ya ka ban lak ban weng Ya ta jing Bat ngi menta kala don ke expert committee habai ni bekani nga akan kom ga jingyo jing tip jonga hadu mentaru nakani ga political party 4 dan bawan ai jingmut la shisnam ke ka baki ki terwas pai ba ki ong bangi ngin kit ngin ba nam ta ka election ki samla ka ba sosi bawat haka manifesto jong kiru dan ka manifesto ka ban kedo ban pait ban kemi ya ga jing jong ki samla kendet tan reo ki samla kendet tan reo Namar ba kom kini ki jai beliau kin wan ban jalan bakla kabamla banlong namar ta kata sai hisien nga kentu yapi baro bangin ailang de jingkersyani kong amprin lingdo iban long i MP long kemi jongi nakani gari kabe e jongi hanta kari baka ri India baka perthai barokawe kan i baka jai benriu kata ka jai benriu badang buram ye kilong kemi kade kadi ka jai benriu khasi ka bangi pha wan ye ka MP kublai shibun kublai syajamu Wan pensyai kam bahas isu nama kipai ba pun kila kurma le seu song han senda sekretariat te pensyai kam bahasar na ka benta kani ka election MP ke Jongpi ni quen nọ tay em biết còn dần nữa đi hả tên con ngài Malaysia hajarmu ya isodar badon burom ni papnia ya kanika campaign lene kecing yalap election kejumi hang ne hayau ubaderu UMDC ubarim ubaya trailang batngan nadu kasnem arajar saw nga kendi thread ban ya kendu biang yau nu perlok ubarim bat ulong nong yalam jong kanika snong kabingi ong kani unong stoy Malaysia hajarmu saudar bat ngangai scam kejing peniat bet peniat renti jong pi ya kanika public meeting kan long cisha kabadon jimut kabadon akor bat kabadon burong kum kajat benriu ngai kublai kerpang hakan kapor ya kini ke rurang ba kibadon hang ni kinoyalam joka parti ke jongi hang ni hapo West Khasi Hills hapo kajingalam jong iba Macmillan Bersat ubalong WMLE Berim jong kani kenong stoin constituency kumjuru ia don lang hang ni iba Kimfa Marbanyang UMLE Berim jong Karamrai constituency ia don lang hang ni UMDC Berim jong pi iba LG Nongsik ia don lang hang ni ru ya u candidate u badang sudep yela election mensyem snem nakat DMC ya don ki leaders ki babon ba hang ni
Bat kerpang na ai kublei ya kinongkit kam joko parti na kaliang jong kisamla hapo kejelam jong ubakit nongrem rengkat mapi kilong keme bat kam tam ya pi kilong keme kilong pa ki kun samla bat ti hep ke barit ngasau tengat sibun ba pia pulut por ban ngap sipor haka jingi ya pensyai ko jingi halor jong ke election MP ke ban salong haka khat kendai terik jong uneu gnai ya yong ngaru ngamnem dabun ketin tan namar bai hihap ban burong ya kapor next jongin sawan sakawai ke parti ban pensyai tang kawai ka bangakwa ban ong ya pigi pait ba ke baladet ngap ngatrai kane kade ka balai la ni ka basau kamiting pin sayo sakawai la ni ar te menta ka kedi kan mau baha ke japing jong pi ngatrai ka latnam balai namar ba uweiru ukren ka bas ngaudei uweiru ukren ka de ka bas ngaudei bad baro kini ki kandidat bar ki parti ki wantang da ka wei ka agenda bad kata ka agenda la de ka stop jet pedeng galong ngi e palat ya ka jaj benriu kata ka de ka jinglong ka jongi bad na kata ka daw ngaong ya piko ki pat ba ba e teng teng king klik anapoi hayeng pamjarung nang disarung nang tiarung nang aningin jet sianu ken kata ka de ke sisa anrei nga ong ye pitang ka wei ka basuk bangan ai nuk sa ya pi bat kata kalong ka banga kerpat ya pi ken mau ublei u ai ya pi yanga kasap ka bakerpang ka jabeg ka bakerpang bangin pensyong nong rim uno lane kano ka parti ka ba ibit ibyang tam bangin pa bakan long lane unulong unong nikmat uno yasay hangtay hador barba Delhi ka bangi ong ka parliamen kata ka bangakwa ban ong yapi namar ladegis ngap tang yakinia kijutang lai project lai poskit nak syu lesi ban pensyong nong rim daladi te kata ka banga kerpat ya pi pai syu teu nong bu nong tau hala ijong ilong yeng long sem hala ijong itrep hala ijong i kamera bat haka khat khandai tarik menstep mi da ka mensem ka baskem ban lejit ya kita kinong nikmat ngani tu ya pi ka election MP ka day ka bakham kerpang kam day ki election MLA lani kam day ki election MDC ka election MP ka day ka ba UMP lani ka MP jongi namar ngidon arngut ki Lok Sabha MP na Meghalaya ka benungkong day nangne ni Shillong bat kaba arpat day nang tenetura kaba mung idon arngut ki nong mikmat ki banya sait lem hangtei hapo ka dorbar ba ha parliament tengi nang ne ngidon lai pawon reu teli ki konstituensi ngi habjet tang uwei ndai mengila banjet lai pawon reu mut kum banjet ya ki MLA ban mikmat banya sait hangtei ham Meghalaya Legislative Assembly nrenga ong pi lai po reu teli kine ki constituency ki habjet tang uwe ban mikmat nakaliang jongi ki lai po reu teli kita ki constituency hapo karo kidon arpo sau teli bat kine ki arpo sau teli ki constituency ki hapan le ban jet ya lene yaka ban nikmat na kamenta kita ki arpo sau teli ki konstituensi te ki prolog ba ka bangamut ban ong hangne ka election MP namar kata ka day ka ba don kam hadu kata mene uba penyaj sing sim UCM juga KHD ulah dep ong bakal long ka ba don kam hadu kata ban pa
yakin nong mikmat ki man long ku ki MP jongi tengah ngakwa man ong tangkat ni dongin ya bisar suaya kini ki sangut ki kandidat ya kini ki sangut ki kandidat lani santeli ki parti naman ngahap ongi ki parti wala dadai ki independen lu hato pingin ya kan ya keng ya wat jing tip ke ni kalong yeng ka bakumno ani ki bapas ayu ani lagi lek setai cedel hi oja bro mo ne ka balapan blong ne ka bamlapan long namar ban syuk keren ne ka basuk ban syu ong bejet yang angan lelong MP ngukum ka basuk han rei ni hap wat ya uksai sopet Uei utahuk sai sopet wat suai kene ki santeli hangno ke nong rim kidon hangno ke office jok ki Delhi kadon anle wat barok away ke New Delhi barok ka Old Delhi rumdon wat tang si insiru office jok ka parti kata kadeng berfungsi toh pai se ke banreu bat kata ke parti ke bayan ubadu prestun mentaban pensai kata kadai ke NPP ngade tu ya pi sengau bah gitu ke bejupoi se Delhi salek kenang ngandaya tu ya pi ke address ru kata ka jaka ka bengi ong han New Delhi North Avenue ka don ka office jong ka parti NPP ke bahek bah hangta ka don lu ka dur ka dar ka signboard ke bahek bah kinong yalam nadu konrat sang mau badu prestun bat kiwe don kenjera reng hantai habatan hanta asu harwa dia mau menjekren tang hanta asu ate ko kiwe pat ki parti pidon MT ke office hantai ngi pitip ke sarkar India kelarai hapo North Avenue bat ni play ya kata office kan ya tu ya pi ki pat ba ba pintip yo kumno pidon kam haki benta ke bayat day bat ki jing don kam jong pi simet ke jing yarap lese haka bayat lek sya hospital lani ki ba pi kendo jing hakalan jong ka lek pule puthi ki khon ki khti ki jong pi katai ke party office jong yang tei ka play ban yarap lem ya ki pat ba jong ke jelame kalaya kata ka bangakwa ban ong ya pi ngibo ya kinong tray pitip na pimtip men syamsdem katuk election MLA ka bangile don we urang ba uban nadu bangile election nungkong mangaw ar hajar lai ubom ju kersyaan yang anang tiada pun usaha konsensi nrein men syamsdem ka banga kendit nama udai ureu urang ba ureu don burom bat uba ju kersyaan bekru ya ke parti reulong hakawe kesni uman yang kendu yang aku bado persetuan wong menta ka kenti ngelarai banwan kersan yapi namar don kawe ka dauba ka dausan sengapa don kawe ka dauba ka dausan ka pelong yang bahakaten kabasan ke jongpi ngakwa ban ya kersan lang ban nak penklan ya ka terpeng ke jongpi ban penklan ro ya ka parti jongpi kata ka bengi om ka parti NPP tengah ngap ya kecing ya thuk kana ya kecing plasya mensi mutau rurang ba ngan ya thuk ya pi wong gumno kitip padu hakawe kasgi namar ngalek bat ka khon jong aban Pak Sumar Hadelhi kabampor daki arben item hap Sumar hang kaya Delhi teuong hadin baka khon jong kala khamsat kham klain ngami kai hakawe ke janmit namar thait ban susyong hospital thait ban syong sa hang ne hapo Megala House uong ngabi ngasim kata ke taksi ngayat kai keleng saudong jong ka Delhi hakata ka klip mat uong ngapoi kensan hangta Hanot Avenue New Delhi
kum nore kum no ong ngakum yai lengba na ka party office kabat ho NPP kabadon ka durjong piru hangta nga pasange iu driver utau driver u kendit balai uneu malik leneu rangba pasange wong sange teu seu pisano nangta uhiar no sundon urung hakataka party office jomi badu ong andalabi nakataka party office wong kata benai ngalasa hadelhi ngau ba palat iya ke party reulung ngau ba palat iya ke party terairi ngayat keleng saudong jo kadalhi watan ya uwei umau risot ukolom ngamyo i banto hangno ya ka kerteng jong kano ka partiro nande na galaya like no ka party NPP hi kata tekat to badai ka party NPP ka national party kadur ke jong ukon rasang ma ubalong chief minister kadur jong bado prestun ubalong deputy chief minister uong ngajau umat jerup da kabak kemen da kabak ngau khan da kabak ngau sarong balai uang ngau sarong poi hadali ngau bi ka partai ba ai jelam bekala jong ibarat Hanre ko parti NPP di Pendon Burom yagi patba jong kejelam Meghalaya. Tena kata kedau mensiam sedemu ong kato kalabiang ngan ai kecengkersaan kabupuraya pi badu prestun ngaduai baka parti NPP kanang keu irat sejrong kenang baki tukin nong yalam hantai hadaliro kin ya burom len yang isani kata kabah hamne pat ane kaya keren bahe hamne ta ane suhapra siapra poi tang hante cross ya kana para sengap jar mdei banga kwa ban ketho yano hanre ka dei ka cing sisa kasur jong ka NPP ka parti NPP ka rakyat ka burom jong ka jelam Meghalaya jongi ka rakyat ka burom jong ka cai penreo jongi nama detang maka kabadon ya ka office hakabaka sarkar India ka hapan ai ya kata ka party office tepi ki pajba ba tang hang ta suate don kam syu banyak tangan trai gilas kau namarkane ken ka parti ka bangila ban pharo ya arwop ki MP bat ba maki kin legrung segi tleu segi sar jong ka sarkar India bakin legro ban rum hakata ka yeng dorbar ba ban ong ko sarkar India pihak burom ya kan yam ya ka rukom ya ka ruti ya ka dostor ya ka rukom ngek ka rukom im ka rukom man jong upai ba number 1 ukon kasi kara bat ka baar pat ba ukon garu baya kata kade ka nongrem jong ka parti NPP ko kilong keme kilong kapaki kon samla na kata daw ngawan hande ban periksan ngawan madia tho ia pi ia ka jing sisa baka parti NPP ka don ka nongrim ka baskem wat hadu hangte hapot Delhi ngala perkemau keleng saudong hang ngalek meeting ya kato ka jingya ki jongi hu arah jar khat kendai kato ka arah jar khat kendai ka ka bajia Plok kari India barok kawai sedang ban plok kan North Eastern State cungi barok kawai bangi ya persyak ya ka CAB barok ya persyalut mangi na ka NPP rugi persyak yung ndon kam ban pentri kam ya kane ka amendment bat ngamla ban klet
Ngi hakata ka por ngi dang siyo sen. Ya katakan nam kabaka election commission kaong ka party NPP kala day katakan national party ngidang siyo sen kumakangyan benai ban ka e ka bajia jia ngo kata ka jingyaki ban persya ia kaan kabaka sarkar India ka warra hangte po parlimen ka e ka bajia Ukarat ban nga ngila persiang ban lun ban lang yagi parti ki political party baro hande megala. Hangta kapor ke thop lang ro ke kongres. Yalom yalang ban ya shop meeting nang ta ngi kontak ro sya ki parti baper nado kanagalan ka Mizoram ka Arunachal ka Tripura ka Assam nang ta syu ka Sikkim ngi layak kontak lut baro khoj. But kumaungi ka kabakentop lang ro ka kongres hakata kapor layasim yakaray bakaway ki political parties ha North East hapo kajing alam jong u national president jong ka party NPP u kodrat sama ngidnya lek setay sa Delhi bat ngidle je kendo u prime minister bat yau home minister wa Amit Shah bat ngilale kumta ia poi setay sa Delhi. Ngilala ba dia kendo yu prime minister. Ngilala ro ba dia kendo yau home minister. Ban penpau ya kajing persya jongi ki political parties baro hamne North East. Rengkat ka Meghalaya hi baro kawe. Andang ila penpau ki klem ai rai AAUM ki susngap. Tegi laya rai biang hantang ong nagilami nagi meeting. Topi la kajong ke state. Yalik boden syatay sa Delhi. Mangiru na Meghalangin yalik boden syatay sa Delhi. Ngakan mau hadin mangilawan pai na Delhi. Ukonrat ban nga kay kamangile. Ngiya persyang badyalong yalang. Saya kiseng bahalang baro. Nadu garu kasi jantia. Ngiyalong ngiya beliau jumut. Anda lay de peleu jumut ngilaya rai hapok aja jingalam jong u national president u chief minister jong u Konrad Sangma Badnga ngilaya rai balakum nungno kawe kaseng balang kan warra arngut kinong yalam bat nginja lek lang syate syate ban ngilaya lek ban yu kendo hangte hadali hapok jingalam jong u national president badu chief minister jong kejela kajomi nilai kendo ya u Amit Shah baro kisen bahalang mangi nakal yang ke parti ngidon kajo katong bat kajo kajembot bat kata kalong bagin persyabet hadu bakut anda ladep ya kendo ngadia tu ya pi kabangak let poi perkhat ka kubor ka basotonat baha kata kami siteng mit ka bengi kundu om u Amit Shah u home minister badon burom jogar India pilaya persya palat baru kane keji persya jongpi ko Konrad sama kewalan yalam lut yeki political party baro na North East. Ban mentap hewan yalam saya baro kinong yalam seng bahalang. Ong u Amit Shah. Hakmaya day bat kejela jongpi. Ngaburom ya kejing snow jongpi. Bat kabakhado u ong. Jaj ba kejela Meghalaya jongpi. Pidon lai teliki district council. Na kata kadao. Ngin pentrekam ya kan ka CAB ken mapi kata
nginem pentrekam hakata kapor kadang day tangga draft te hadin nang ta kumba si benai tam kiwarra ha parlemen ani kilawarra ha parlemen ngilayo pule ya ke draft kabatho ha kalain kabakadu ko ong kane ka an lani ka at ka bagi ong kanum trekam hame kalaya kat kumupot usam jong ka seksiden kadis kause Paiba baik ngamut ban ong ya pi hakan ni kapor. Manu bale ia kata. Ko kiwe ki parti pi keno ia ka NPP. Pilih temau ia ka NPP. Pi ong dei kenong dei jat benleu. Pi ong dei kenong to. Ngaku aban kali kamtam ia kata ka parti ka betemai. Peni yang hanong stone kano insi pilas dasro. Peni hang ne haponong stone kano teli kayen badok pilai. Peni hang ne hanong stone mano basna yang kedudukan. Kata ka mga kwa banbo jingkeli ya kita giba ong nga ijad benreu. Haba ijad benreu nga kwa ban ong ya pide tangkaway. Haba ijad benreu kanong riman ijad benreu ko kilong keme kilong pagi ko samla what's lo to bakla. Haba ong ijad benreu sedang suana rempeyin. Ide ba sedang nala rempeyin. Ngidai ban ya kayeng kasem lajong. Ngidai ban penek, ban pensak, ban penteli. Ya ka long yeng long sem lajong. Ya ka kur, ya ka kha lajong. Kata ka bedon kabet. Hanrei menta pinok ejek benreu. Haba man kaspi man kamit. Ha ukpa ban kekeme syua syok, syua dat, syua tim. Ya me, ya pa. Mau kata ejek benreu. Hato day kata hijing ejaj bereu. Nang tak kaba aga bisir kay mga kalong ejaj bereu na iya keni saya kajat ya kakong. Kata kalong mo. Nga oli pi horkit hordang. Mangi na ka parti NPP habing yongi ejaj kajat bereu. Ngi ong ya ki perlok MDC. Ngi ong ya ki MLA. Jong ka parti ke jongi tresitom. Halai ijong constituency. Namar lar pilih halatan hantai berperan. Kata kayeng kasem jong pi kabajot langkerang. Hangno pi ejaj benriu. Lekeli gitu kita job MLA sawut kita BPP. Kaai bapila ai haki konsensi jong pi. Yo pisu ai tagaktin ejaj benriu lenoi. Lenoi katar na iki kon samlan ni mai kana chi ye song shit shua ki shua ben ho oi ka kerteng jaj benre te tongin yan yong ben supra andala dep kai ka banjia ka bama kalong yong i babe kala nadawi wan ban pensai ban pensroto ko kilong keme kilong kapake kon samla ba i ngamut ban kerpat rep na kata-kata ukmat jompi. Baik hapo tural atikna i akatha in job ya ka MP. Kabaar baik doktor Khalukhi ulade lepa Raja Sabah MP jong ke parti NPP. Togi penjob saya amprin lendo ba in long MP na shlong mi laingut ke MP na NPP. Ladami laingot ngau ya pi ngimpen KUN ya katai kedor barba bagin pentingna bagin nam ailat baka sorkar India kan yoroi ya ka hok jong kacat benreu bat kajela kajeli te kata ka mga kwa ban ong ya pi ko kilong keme kilong pa ki kun samla bait ai ka jingkersan ga bapura
mentah ka genti ba ikong amprin inyo ya ka jing job ka badon murong ka kongres bepling la ai jing job ya ki laitem baleng anut ban ong ai jing job no ya hi nakalengan pi namar ba ka kongres mentah hakane ka election ka banwan ngan yotu ipi ha kate katem ka bladet kiyo ko masau phawut ki MP mentah tip ar phaw ro yo anom yo te na daw ngo ong yapi kenyo shwa namar ba hangtai hadalhi ka bepli ka kongres chunang hiar sin hiar uba bin sen uba hapalat ngamong musne uba biang tang bahangtai ban ya jingi haduriau nama lapei ke tu kejahat pamayo ngam mar kejahat lapei le sumno mau Australia ni le sumno ngakan mau sisen ngakolok no kongres to ya jom shua ba kejahat kan ngam barok lai joklut barok ya joklut sia to por ban ngakren ye kecing sisa lain nang tanai ngau pim dot kam tapi di keren ni kuwe pat parti ai be kecing kersan mentah ya ka NPP kajing penting kajing pensek kajing perskoto bakal ke babon kio hana la kersan ya ka NPP kamu tipen klan ya ka BJP kum katakan ya rodon berkatakan ya ni kajing snowday wat ngai la de ngong ni mat ka badai mo ap ngan ong ya pi nganong ipitang kawe ka BJP bat ka NPP nginmla ban tialang hadu bandayam nginmla ban tialang hadu bandayam labi ong menyetre ya ka development ka day handai tialang tem pisate sebasit magi sisi bekriat berkam blanket ke bahaya sedal hite tangkapan labiang teh henrei ngong ya pi mangi sedih don kam ke blanket kebangamut ban pentalang ya ka jengbot ke jeng perkat jong pi kalong ka ideologi ka nongrem jong ka parti NPP kalong bangi kuat ban ai ke jingyada ban penek ban pensak ya kariti ya ka dustur ya ka niam ya ka rukom bam ka rukom di jong ki ritpaj omtan hamegalaya han not east bad hakari India barokwe lada pingai to ya pulelen ya ka to ka constitution jong ka parti NPP yo biong baki ritpaj ki don tan hande hamegalaya lane not east kam day Hantai Rajasthan no kinot is kini ritpaj ke babon hayupi no ki babon ha Orissa ro ki babon ba kijupon yo CM yo konrad yang alese wan yarap lem yangi tau ka parti NPP namar bangi yo i ya kanong yo ka ban kanong rem kalong ban yada ya ki ritpaj bat kita kilong ki tribal to kilong me jonga kilong keme kilong pa ki men ki para jonga barok to yami nang ni perkhat dak i hajar sen shwa ba pilet caka terjun bat ka banga kerpat rit shwa bangan syok dakan mau pendem ya lede hakacing duai penjarjar ya lede pipoi sayi hato kajing pensay na kaliang ka NPP hato kajing keren ubado prestun ka batay na kabalay bad hadin jong kata sasim ya karay koblay pi siya jango yang leh kota Kublai Kibon Deputy Chief Minister jong ni ulatip naduk bawang siam merengkat haduk mentah tinggi ai kajing kerku kedok ya pisar ba pisar long no kumu chip minister khasi boleh bang ngim yo kalong ba para mangihi ba kentai gadang kan mau ya ke ka ba ku konrat terwa ngayo siu nang ni tengi khasi
Kuahi bane yang kata kedistur kumbaong deputi chief minister baru siam ngidai ban perkat bah hakakat kendai tarik bagian yami nyau baje yang kata jeng tep tengah mong yang pito tep ta te perkat yang kejengkan kan kumno nadu Delhi haduk Meghalaya ulah tiblot te tangkatan ngacuai kublai yang pi baru kot Lekso Deputy Chief Minister trongนี้บางยอกกับแม่กับประกอบบักไคล้ดังคำเมียนมาได้ขี้ยาวบางยุแต่บางลองกุ้ง Chief Minister ก็จึงกว่ายองไปบ้าละดันคำนั่งนี่สักมาแต่คุณเลยชวนกันนี่กับมีติ้งยองกันนี่กับ NPP ก็ลาวายกระดันสักเว้กับมีติ้งจงขาคอนเกรสSaya kedua bang sawan bicara. Qua cho mày gì? Oh, okey. Kedok saya. Saya nak kacau. Yang